Te nadok katahi kapor, urig ula ino ya kahana siya din tang marwehi, haba ula leit siya katakatama, uklam ban pai syuk siya ka. Hakabasdang ka ni gajing yato ka na, layo iba urig, tang hakarta ka badang kad arsnem, ula haban drop out no na school, namar ba haban leit tray. Hakaway kasngi, kad ba urig udang leit tray, uli kando ya kaway ka jingja, bat kata ka ban sapan kala ya ka jing im jong u, nadong siya dong. Namar ba urig uwan na kay yeng kabaduk, kumtaw lahaban tray sitam man lakas ngi ban karsyan bat ban yarap ya kajing kasem jong u man lakas ngi katsa baurik ulat ban tray kibriw ki kren ben bat ki kren po yo u henry JINGTIP bad bau neu khna uba ki kren ben bat ki kren po bahakaway kas ngi unsalong utaw billionaire la neu utaw briw barius pa bah kala jia hakaway kas ngi kat baurik udang ra ya kita ki ice block kalawan kaway ka kali ka balapan hairstead balanya da weu khon jong briu barius pa te haba kata kali kala poi hajan jong urik kala ai hon bat kum ta urik da ka jing kendit ba da ka jing shapting ula penhap ya ketika ice block ha ka gendo henry utaw khon jong taw briu barius pa pan ula kren ben bat ula kren po ya urik ha kata kapor aden ba kita kibri kula leit no nang ta urik ula sngo rem bat ula sngo la ran ya ladi bat ula sngo siro na markat siya ba ulet kadon tang ka jing sya kren ben bat ka jing sya nyo po hakibriw kumta haba urig ula simban pelang ya kita ki ais ha kata ka por lio i ya kaway ka kot khubor bat ula sim ya kata ka kot khubor ban pulay ya ka ha kata ka khubor ula lap ya kaway ka story siya phang jong Andrew Carnegie utaw briw barius pa bat ubadeu billionaire teka ni ka story kalyas rem ha bat kata ka jing im jong urig kumta ka ni ka story jong Andrew Carnegie kala amen sem ya urig bauro untre sitom bahakaway kasngi bauro unsalong u billionaire na marka jing im jong Andrew Carnegie ro dang hakarta ka bakhat arsnem ulahaban drop out na school ban lek tre sitom bat kani ka jing tre sitom jong u kala pelong yu u hado bahakaway kasngi ulalong u billionaire te kani ka story siya phang jong u kala amen sem bhaya urik kumta urik ro hakata ka por ularay kud haladi balamenta umpadlong ro henry hekaway kasngi unsalong u billionaire kumbalong Andrew Carnegie menmit pad haba urig ula leit pai siya ying ula yatho yo kupa jong u ba ukwa banlong u billionaire hakaway kasngi henry ukpa jong upat ulong bakata ka jingkwa jong u kamla banlong bat ula yatho ro yo rig bat ulong bangakan mau bawat kupa jong aro uju yatho yanga bangimla banlong kibriw spa namar bangiwan na kataka lower class namar lang itres tom kano kanuro ngilong hi kita ki lower class ngimla banlong ki barius pa kumbalong kita ki way ki briw badula banrap syok do kabaong kan mau khon tang ye kata kabaw kupa jo nga uhikaya nga tang ye katahi ngaro nga laban hikaya phi urik ha kata kapor karbaw dang ngap ye kita ki jing hikay pen jam daw bat kita ki ktin pen do men sem jong kupa jong u ulas ngap jar ukhlem kren chicken tenro ha kata kamit haswa ba urig un lait thia ulalait ban pet ye kami jong u kabala thia pang ha ka jing thia barlo perkhat halade ba kwa banlong kum ukpa jong u namar ka kami jong u ha pedang ka jing thia pang ukpa jong u don pisa watang ban the dawa ye ka kami jong u ro henry urig bapli kwa ye ka ta ka jing im bakan ja kumta u isnei palat ye ka kami jong u bar ularai kud halade ba un tresitam kad ba ula kenang bon la ban yarap ban the dawa ye ka kami jong u barro ban kersyan ya ka yeng kasem jongki henry urig bapli tip bakani karai ka ba uloshim kalong penban ban penye khlat yu bat ka yeng kasem jong u namar ka jing bom don pisa jong u wat ban the tiket ban chong rel ro urig ula persyang ban rung to ha kata karel kenang ba un yo ban lait sya kata ka jakat tray jong u tekat ba udang persyang ban rung to ha kata karel kita kibriw kilyo iyo bat kilatan bat kilabe yu unang ta teha kata kapor urik ula pet na kakti jong kita kibriw ban rung ha kata karel te namar ka jing isnei palat jong we ubriw ubadeu negro une ubriw namar ka jing isnei palat ya urik ula yarab yu pon yo ban rung ha po jong kata karel te da ka jing yarab jong ne ubriw urik mentau la yo ban chong ja thaj ha po jong kani karel bat bo un yo ban lait sya kata ka jakat tray bathamai jong u haba kila poy ha siteng jong kata kalenti urik ula kendit na kabayo thia ban lo yo iyo ta ubriw baudang le ya kita kisan
bau ai ngu yau tau nong bo nong thau bau la kar khu yagi bat tau briu le thau yau rik bangi de ban long ki briu ke bas ngo namar ka jing ngo kawan ra ka jing kar khu bat ka jing suk ye kaman sem jongi une ubriu haden bau la de ban kren ye kita kitin ulami bat la jom na jong jong kata karel urik pat habau lio i bau tau briu la lek no nang ta uru umban se ula jom sya ka khandau na jong jong kata karel bat la bot na den jong tau briu habau la poy kata jaka kalalong penban bakila jetang ye ki briu ki bakhlain te urik bapli namar bau deu badang khanna bat dan bor kum tau la syak kantai namar tang ki briu ki bakhlain bat ki ba pura kamet kaphat ki bakin syak ban trei ha kata kam te ha ka bakhado namar bau tau trai jong kata kam ulai isne palat ya urik kum tau la syak yu bau ni trei lang bat kata ki briu te ondala poy pat ha ka jaka trei namar ba urik jupat ju trei kum kita ka jaj kam bat dan experience ro te habau la thung ye kita kiding haba kita kinong check ilawan ban check haba kitang supush malum malaya kita kiding kiba urik ula thung kita kiding kelapat syakandau namar bakim scam te wat la kataro urik jo ailat yala de ban ngorem henre ula tresh tam bat ula 3 minute kat baki weki briu kidang syong thaj mau upat ula tresh tam ban tre bat ban pendep ya kata kam tat hadu bau lolong ubat tebit ha kata jing tre na pedang kita ki briu ki be tre lang hangta urik ulay long perlok barwe khna uba kerteng ugos ulalong perlok ubajan bha jong urik bat uli thoro yu ba uwan nakalong yeng ka barius pa bat ka badon ka baem bat namar ba ka jingsim ram palat jong khupa jong bat bakim la syu ban siw ye katakaram te dei na katakadaw kilakalalong no kibriu ke baduk bat ulha ban treshitam kumta ulay thoro yu urik ba treshitam man la kasngi bat ukwa ba hakwe kasngi unlong utaw nong rep ubarius pa baha kine ki arngut si perlok kide ke badang samla bat ke batre si tom ha kataka kam ka bakitrei bat ke badan ro ya kataka ambition bakin long ki briu ki job bat ke ban poy si kathong ha ka jing im jong ki la shai la sisngi man la kamit urik ujusyong ha kandong tang marwei bat upai ka ya kita ki briu ki ba trei lang ba man la kamit ki juyesyong bat ki ya khala ya kataka eke ka bakiliyo ban kama ya kataka sngi kat bau rik pat marwei ula sim ya ka kod bad ya ukulom bad la pule ya ka kod bad la perkhat bad la plan bai ka e ka bau dei ban le ha ka jing im jong u khnang bon po cha ka ta kathong bad ka ta ka jing trang jong u te ha ka bakhado haden bau rik la perkhat bad bau la puson bha ula sngo tho ba ka ta ka jing trei jong u la da utre si tam kan no ro kan am la satya ban ya rab yu bau po cha ka ta kathong bad ka ta ka jing trang jong u bar ul sngo tho bau de ban wat da kwai pat kalat khnang bon la ban job ya kata kathong jong u te ha kawai ke janmit urik la lech ka jeng jong taw malik jong u ban lech kali jing kali na u bat ban wat jing tip bat ban wat buñ au taw malik jong u ba kum no bon po cha kata kathong bar kata ka jing kwa ka jong u ba un long kum taw malik jong u ba de show unong trekam henry ba un long utaw nong ai kam ya kiwe ki briu ba unam hap show ban trek kum ta ki briu henry ba unlong umalik hakawai kesngi haba kini ki arngut ki kren utaw malik ule tho ya urik bakidon sibon ki lat ki ba ula ban poy sa kathong bat bon poy sa kataka jing thmu ka jing perkhat jong u ba long ba de ban don kawai ka jing long ba haban long utaw lidar bat utaw nong yalam hake imlang ka saalang uday ban don ya kata ka leader mindset de ban long tangkinong bot jong kibriu henry uday ban don ya kata ka jing long kum unong yalam uban yelek persya ya kita kejing bat kejing yelek kibawan ha kejing im uban am syap ting henry ubat tre tom baru badon ya kita kejing mut kejing perkhat ka babha na ka benta jong kiwei haswa ba urik unmi na kata kejing utaw malik uloong yu bangas ngo tanat ban nga itanat bha ya kejing long bat kata kejing mut jong perkhat jome ba medon kata kejing mut kejing perkhat ka bajungai ban long utaw bri uba job ha kejing im barulong ro yu bangadon ka challenge ka bangan ayame balada mila ban pendep ya katuka kam la syai ngan ai bainong yame khambon ban ya ka bamade ban yo andala syai pat men step haba kita kinong tre kala khay na kajing thia kila lab ba urik don show ha kataka yeng namar urik ula khay dang lai ba jemen step bat lo lech kataka kam ban pendep klo ya kataka jing tre te haba kita kibriu kila po sa kataka jakat tre kila lab ba urik ula dep sibon kataka kam ban tre bat ha kataka sngi kila lab ban pendep klo ya kataka target
kabau ta umalik jong ki ula pha yaki habau ta try lawan ban pek ula kamen sem ban yoi ya kata kamen sem bat treshi tom jong urik kabau ailat bat kabau aili ula treshi tom ban pen i bau don kata ka jing trang bau po se kata ka thong urik haden bau liok pisa na kata ka bainong jong u ula pha pisa lem se yeng khanang ban yarap ban lek sim dawa ya ka kemi jong u kat bau rik udang mi na ka we kedukan sha ula po ya kandau bat we ubriu ubariu spa ubala pong ya we ubel ubala shna da ka ksir bat hang ta urik ula kalina ta ubriu kumno phile ba philong ubriu ubariu spa kumne une ubriu ula ong ya urik me yo i ka ne ka jaka hang ne Texas la damela ban yo i sepok ka khandau kadap tang da ka ksir suda urik hang ta ula sngoto bau ne ubriu ukren chapang jong ka phanyang kabadan hapo jong ka khandau kata ka jaka kabadan ha Texas habau urik ula mi na kata ka jaka ki khmat jong u kilane habau lio i ya kawe ka kanthe ka babhabriu bha ka bakerteng ka hana bat kane ka hana kala dairu ka khana ka popular bha ha kata ka school jong ka bat haba kalio i ya urik kala khod ya u bon le rangkat bat ki namar ha kata ka sngi ka don ka jing shat ha school jong ki kumta kala khod ya u urik ro de ka jing nervous ha pa kamen sem jong u ula ka ngo ya kata bar lo le rangkat bat ki se kata ka jing ya shat habau rik ula lai sekata ka jing yashat ula phong da gijan ki bathamai ki ba itanat bha ki ba ula thet na kata ka pisa ka ba ula yo bainong haswa bakin yashat kat bau rik udang ya kren bat kahana lawan uwe khuna bat ula penthut yaki henry kahana pat kala itanat bat kala sngo tanat ban yashat rangkat bat rik kumta kine baro arngut ki yashat lang haden kata ka jing yashat urik ula mut ban lai on lenti ya kahana se jeng jongka henry ha kata ka por lawan uwe ukhon barius pa balawan da kali jong u ba umut ban lej bu ya kahana se yeng jongka henry ha kata kapor une ubriu habau lio i ya urik la kren ben bat la kren po ya u ha kata kapor urik ula sngo bitar namar kata ka jingkran po jong tau khna kum tau laong kan ma une khna ubaduk menta uba me kren ben bah ka we kasngi un salong u billionaire kat bakini ki arngut kidang ya kren kahana kala ya thau ya urik bakadon jing sngo bat kadon jing i je u henry kadon pat kawe ka jing e bau khpa jongka unom sha e ka bakan ya tho bat bakan ya shong bat uta ubri u bom don ya ka degree kumtahi kahana kalai lam ya urik sa ka office jong principal jongka ban apply bat ban persyang ya kata ka spot ban long kum auditor jong kata ka college henry habakilerung hapo kata ka kamera jong uta principal urik ule tho baka jing le school ka long tang ka jing pansap ai bat ka jing pelut ka ya kapor ulei thoro bola ban pule ya kita kod bat ban wat ya kita jing tip tang nala de hi halayeng bat don kam ban le school ulong ro yo tau principal basibon ki successful people ki klam le college bat ki klam don ya kita degree henry ki de ki bat job ha ka jing im uneu principal pat habol yo sngo ya kita kiten jong urik ula perkhat bau neu khna udeu basarong bat bas ngau hanga barlo ongro bo kwa ban hikayo urik te hakata kapor urik long pat ya kahana bakan ajing keli yu syapang kisan bat kin driu digit syapang ki multiplication te habakal ajing keli yu urik ulala ban khen bat ban nyo ya kita kijing khen ki bakahana kal ayu urik ula khen ya kita kijing khen tang ha khle jong u klem don ukhulom lene ulet henry ula khen tang da kabor jabeng jong u haba kahana kala check ya kata jubab kala dai shisha kumba urik ulaong kumta kiles ngau phala ya kata jingla jong urik ban jubab ya kata jingkeli henry om tangkata urik ula khainro sai katulab bat ya kata salary jong tau principal barlo minus si kita ki jinglut jing sep jong tau principal nalor kata katulab ka bawleyo barlo ong ro yo tau principal haden ka jing pelut pensep jong pibaro kata katulab ka bapileyo kansa setang kata bat ngampat hun bat ngam kwa bandon pisa tangkata te kum ta urik lami no na kata ka kamera te kane ka jingle jong rik kalapan bitar chisha ya kahana bat kala ong yu bakata ka jing kwa bat kata ka jing perkhat jong u kala long sebapalat unom yo jing suk unom yo jing kemen bat kata ka jing mut jing perkhat bat kata ka jing kwa ka basya palat jong u kum tahi kahana ru kala le lendet no nata bat ka klem phai den shu shu rik namar bakala bitar yu on the shy apartment step kat bakahana kadang don ha kelas urik ro ulawan ban aten ya kata ke kelas kumta kahana kala kemen bha bat kala perkhat
ba urik ula sim ya kata ka advice jongka kumta ula lech sa kata ka kelas ban aten nado katahi kapor man lakas ngi kila lech lang sa kelas bat kila pelud ya kapor jongki tang arngut hi te hakawai kasngi kalami ka khobor bakala khai ka thma bat ka Japan te kumta ki habani le persya bat ka Japan te lawan ka khobor baki don kam ya ki sipai urik habaw lo perkhat sa pangkata ka pisa ka bakila kular ban ai kat ki balai sa kata ka thma kumta namar ba uro ujukwa ban yo pisa te hakata kapor lo perkhat buun lech sa kata ka thma te namar ba udang khna kumta ulo thok ya kata ka snem jong u kenang ba unyo ban lech sa kata ka thma bad haswa ba un lech sa kathma ula lech ban ya kendo bad ka bad ula ya tho ya kahana te makapat haba kala tip ya kata kala sngo bitar bha ya u namar ba ula thok sa phang kata ka snem jong u namar ba kam kwa ba un lech sa kata ka thma kumta kam sha yu ba un lech kala khang bad kala bad yu ba un lech sa kata ka thma henry ma upat namar jong kata ka bainong bad kata ka pisa ka ba un yo ula phet na kikti jong ka ban lech no sa kata ka thma te nado katahi kapor urik ula eno ya kahana sa din tang marwehi haba ula lech sa kata ka thma ukhlam ban phai shok chaka kipor bat kisnem kilayat urik ula pelud ya kapor jong u hamadan thma henry don bakpat ba urik udang im te haba ula wan phai pat selesh nong rangkat bat kata ka song pisa ka ba ula yo urik ulas dang ila ka jong ka jeng kasem ba ula don la ka jong ki khon kikti henry umkan mau shok ya kahana bada ka pisa ka ba udon urik ula thet ya ka ka jaka ka badon ya ka par penyang bada ka tao los dang ban tre business hakata ka business jong u urik ude ubri uba tre stambha man lakas ngi henry pose ude pat ubri ubas new bak tam nakibri ubaro urik ula don sangut ki khon bad hayeng hasam jong upat don tang ka jing e bat ka jing janjar namarla utre sitam ka no ro bad ude ro ujinios henry ka jing snewbag jong upat kalaban khia ya u henry wat kat kita ki jing ero urik hapo kamen sem jong u udon kata ka jing ngai bat ka jing karmen ka baskem ba kata ka jing treshi tam jong u man lakas ngi hakawai kas ngi kansa se so hi te hakawai ka janmet kat ba urik udang ile kai bat u khon jong u kumno utau khon jong u la ong ya u kpa ya kata ka professional problem don kam ya kita ki professional ban solve ya kata ka problem te hakata kapor kata ka idea jong khon jong u kalarong sbak hapo ki jingbut jong perkhat jong urik banado kata ka sngi ulawa da kita ki expert hakabay day bat kata ka kamti penyang haden ba kita ki expert kalawan ban check ban survey ya kata ka par penyang jong urik nado kata kapor urik ulala ban penmi penyang bon sya ban ya ka ba uju penmi menswa bat kane kalapan kemen bhaya urik namartang haden katokan nepor urik mentau lalong milionar te utaw briupat ubalade ya kata ka jaka ha urik menswa habaw liyo sngow ya kata ka khubor sa pangjong urik ula benot bala anot ya urik namar kata ka jingkiw jong u bat hang ta ula ay kes ya urik bat ulaong ba uklam de ya urik ba unti ya kata ka penyang ka badan sepo henry ude ya kata ka jaka ya u tang baun pendon kam ya kata ka bana sa drong kane ka jingle jong liyo try jaka kalapan kan mau biang ya urik siapang kata ka formula ka ba khon jong u ulay tho yu u baya ka professional problem kadon kam ya ki professional ban solve ya kata ka problem teha kata ka por urik lawat ya we lawyer ubade unigro bada ka jingerap jong ne lawyer ulala ban job ya kata ka case bat menta ulala ban ti ya kata ka penyang klem don jing penwit lada phai pat sa ka yeng jong urik hayeng hasam jong urik menta kila paho pahai kila riu spa bat kala riu bha menta bat kani ka jing riu spa jong kpa jong ki kala pelong ya ki khon jong u bakin long ki bajai to bat man lakas ngi kili im tang da kapapan pisa na ukpa jong ki bat ki like enjoy ha ka jing im henry urik pat perwa ya kita ke baro henry upalay jing mut bakum no pat bon long u billionaire namar kata ka day ka goal bat kata ka day ka jing krang jong u na daw ba udang kana uklam perwa sa pang kita ke baro henry upalay jingmut bakum no unlong uta billionaire hakaway kasngi urik ulakhya ka jingmut jing perkhat namar ba ka market kala crash namar ka penyang ka ba penmi kala bon palad henry ka jakari fine pad ya ka penyang kaduna palad tekene ka problem ka ba uli kendo kala penken mau yu ya ki kenten jong uto malik jong menswa ki ba ulong yu
ban job haka jingim medai ban long utau nong yalam lane utau lidar haka no ka jaka ka bametre kini ki kentin kilai men sem ha ya urik bau nom chania hakiwe kibriu Henry bo unjang halaki kejat pun sedang no yaka jaka rifany penyeng ka jong uhi ombun chania hakiwe pat kibriu te khaddo ta ka jing yetre lang jong u bat kita ki perlok jong u khaddo lala ban job yakata ka kam jong u ban rifany yakata ka penyeng la jong bat ba ula bande yaka hakador ka barem temen tapat urik ulalong multi millionaire bat hang tau la kan mau ba men tau la yo yakata ka dream ka ba ula dream men ba udang khana ba la yo yakata ka jingkrang jong u na do ba udang khana hakawe pat ka step kat ba urik dang pule yakata ka kot khobor kabala tho ba kata ka company jong u menta kala de kata ka $1 billion company urik hang tau la kemen bha ka men sim tekat ba udang kemen hang tamarwe lawan no ka phone na ka log jong u bat ka khobor ka baong ba utau perlog ba ij bat ba jantam jong u uladon ha ka car accident bat kum tau la men saw jor bha haba urik ulalaj ban jingo ya utau perlog jong u sa hospital ki doktor ke li thu yu u ba utau perlog jong u baro arteri ki kidney jong u kim tre kam sho kum tau la im tang da ka dialysis te hang tahi urik ro uklam pen slam show ularai bu un donate da kidney la jong khnang bu un yo ban pen im ya utau perlog ba i jong u haba urik ula thia mar senda ba tau perlog jong u hang ta kal pen kan mau yu sepang uto briu balai rap yu bun yo ban rung hapo jong katokarel batang da kajing bha bad da kajing sebun jong uto briu kal pen kala ya kajing im jong urik nadong syadong bat ka story jong uto briu kal pen kan mau yo urik ba barabor ngidai ban long ki briu ki bas ngongo banado dang step bangilakhei bangilio i ya kajing syai bat hadok ban damit bangilio ban tre ban kta bangidei ban long ki briu ki bas ngongo ya utau nong bo nong thau te haba urik ula lej pine hospital haba ula poi hajing ula pelong ya ka meeting bat ki khon ki kti jong u bat ula yatho ya ki banado ka takasngi un sedang no ya ka ve ka charity foundation bo un ai sna bat bo un as ngobha ya kita ki briu ki badon kam hakatahi kasngi urik ula ai ki khon jong u da ka song pisa ka ba mar $10,000 marwe te haba ki khon jong u kilyo ya ka ni ka song pisa kila shim ya ka bat kila lek chala ka jong ka kamera urik ula lek ya kane bantes ya ki khon jong u hato mano na pedeng joki ki ban no senyang chakata ka charity foundation jong u ula lek khnang ya kane bo un test ya kita ki khon jong u kine ki sipara haba kila mi na kata ka kamera ukpa jong ki kila perkhat halade bakum no kin spend bat bakin pelut ya kata ka pisa bat bakin thet ya ki jingdon kam jong ki na kata ka pisa ka ba ukpa jong ki ula ayaki Andre na pedeng kita kisi para tang tau khon khaddo ubalawan phai kala sha ukpa bat ula no senyang hakata ka charity foundation jong ukpa jong u bat hang tau urik ula yatho yaki ba ula lek khnang yakane bantes yaki bat kumta ula ai tilut yakata ka spa ka phau jong u yakata ka jinghiar pateng jong kata ka spa ka phau jong u hau tau khon khaddo jong u te perlok yakane ka khana la base yaka naka true story Syapang ka jing im jong u John D. Rockefeller utau beriu spak tam hakari Amerika ubadai unang penmi penyeng utau beriu ubadai fast billionaire jong kari Amerika te tangkum tahe perlok ngangai skamba pelyok kendiat ka jing hikai bat ka jing ai men sem ne kani ka story telar pisngo tanat ikani ka khana sngo bhalai ikani ka video bat subscribe ro ikani ka channel tengen ikando pat haka next video khoblej bon